Jingpule na kitab u Amos na gitulapa kalano nga basan kirkot ka bakat sao do bakat san arpuwe arpu sao tuwa de gajing bha bat om ya gajing snew kanang ba pintup im ba kom chao trai Blei ki pa undup don rengkat bat phi kumba phi la juong tu isi ya gajing snew bat tu e ya gajing bha bat tu penyeng ya ka hok ha ka kردب kum cha kala ban long bo trai Blei ki pa un i Sngi ki badang sa na ka yeng josem nga isi nga nyu po e gajing khawai niam jong phi bat ngam su bha sathia e gajing elang bakrao jong phi wat la phi trawa hanga ya gajing knya thang jong phi bat gajing knya jing bam nga nom pediang satia ki bat ya gajing knya jing suk da gajing ri balapen sngai nga nom tre ban pen penjengai nangai kasur jing ruai jong phi ya gajing kan ot ki dui tara jong phi ngam tre snam henry ai ba ka hok kan tuot kum ki bat ka jing le hok kum kawa ka batut sa uong utrai ka Ktien Jong utrai ka sam ka basan pho hau chau ba khoi ka lenti ngan pen i ya ka jing pen em u Blei sha skor ka pa junga ngan kren ko Israel ngan ai sakhi persai phi namar ngalong u Blei jong phi hau chau ba khoi ka lenti ngan pen i ya ka jing pen em u Blei ngan pen rem mi phi namar ki jing knya jong phi ki jing knya thang jong phi ki don chilenter hakma junga nganom shim shu ya ki masi kartong sam jong phi lemne ki lang brod na ki kan hon jong phi hau chau ba khoi ka lenti ngan pen i ya ka jing pen em u Blei namar baro ki mrat jong ka klau ki dei ki jonga ki mrat ki ba daki hajar ki lum jonga ngai thu ki sim baro ha ki lumba baro ki kenja ba ki ha ki them ka dei ka jonga hau chau ba khoi ka lenti ngan pen i ya ka jing pen em u Blei ladang athangan nganom i thu e phi namar ka perthei bat ka jing dap jongka ka dei ka jonga hatu nga bam ya ka do ki masi kartong la ne di ya ka snam ki Balang hau chau ba khoi ka lenti ngan pen i ya ka jing pen em u Blei kumno phila ban spell ya ki hukum jonga bat ban kren shapang ka jutang jonga phi ki ba isi ya ka jing sneng phi ki ba kendat ya ka Ktien jonga shadien jong phi hau chau ba khoi ka lenti ngan pen i ya ka jing pen em u Blei ka Jingpule na gospel ba khoi kat kum Matthews kalenong ka ba pra kat khat ar pu pra do Blai pu sao habau jisulan poi sha shiliang ka duriau sha ka than gadara arngot kireu shong sut kilawan kendo ya u kilami na ki krem jingtem bat kilong ki barunar hadu kaca hadu bomdon banut banyai lenti nang cha bada khmi kilakar kaj medon ayu bat ngi ko khon u Blei hatu melawan ban pen sajai yang ngi haswa kapor diladon chikan hon ba ki sniang ki brangya bam kham paji naki bat ki sut kilakar pa di u lada mebe no yang ngi nang ni topa engi ha kacai ka kan hon ki sniang Taiew lo ong haki kilej kum ja kilami bat kilale rung haki sniang bat hakmi ka kan hon baro kawai kalano asut ia karut basharing syapo kaduriau bat kalayap jelob hapo inong ap sniang kila pet yap bat kila lech po shnong bat kili to lut ia ki bat ia ka kabalaja haki riu shong sut bat hakmi baro shi shnong kila lech bani kendo jisu bat haba kilo iu kila kerpat bu mi no nakathan jongki ke gospel jong utrai